Hello guys, welcome back to my YouTube channel niwankahadia. Te mata kasngi ngabun kam em namar ba kumba phile yo I pe ngala sho mau don kam hai jing mo khandiat kan shoi mau te don kam ban thit na kata kadau don uni mau hai jing te nga sho la ka sho kasin ba kan kong nga sho mau ani ka jing thai la sho ban patai la don hok hi ban rem mau la de ban sho yo to mau khandiat te ngan lek shwa shakper na marba don giba ker kper yanga ne kata kadau nga lek pe knang banga yo ban pengkhoi khandiat kon shoi kumbanga shong thai na to o jing shop mau na marba nga la thai ban shop mau tinga lek shwa sha kper pe phile yo I nga la boy ha kper te nga la sedang ban pu no ya ne ka kper tip de ngan thong hang ne ki jhor ma pe ka klo ba tang ba le kum no ma ban se na marba don ban nang pkhoi te le kum no keng te ngan persang ban pu no khnang ba nga yo ban thong ki jhor ma tang khandiat kon shoi ngan thong te ye pe mo phi I kum no ngan nang ne ngam nang ne te kum no phi I ka jing pu kper janga ngan pen I phi tang khandiat ma ngam pen I re shibun na marba phi ro phi la thai hi ma ban pe ye ka jo te ngan pen I tang ki poin ma how a pet ye shnong nga đập đít men ways now sarong la de to so dong per thai kleng wam em kai shnong how a pet ye shnong nga đập đít men ways now sarong la de to so dong per thai kleng wam em kai shnong no ping up why you so good babe ku kai de I kum ko ku carry every company simply go why you wrong hey sir what can I try okay trong yong na trong cái bể ba sao quen in lần xin open môi pa là đã em đi hay quan ya pa cần môi nằm đi perfect ya pa hero reason don't trách qua phố qua cry để đi hát trong lòng in khi xếp qua những kinh ngạc there will be a key tu buồn trách qua phố qua cry để đi hát trong lòng don't want to like why you're so good lại đi nga la boy nak per anda la wan te nga la sum na marba la skuing palat em na ka jing sho mau na ka to ka jing le shak peru te na ka ka daw amban se te nga la sum te anda la dep sum ani la snga pangat ba ma na marba ka sngi ro ka shin te ngta ni la snga pangat ba na marba la dep sum to mo te phi yo I tu sen tu jong ngaro la pho ba tang u hei rus udan hang tai dai la dek ngan pen I phi tu mau pe nga yo kat u tai ba ka kten jong I ya one u putharo ngi ang u tpu sang ngi ang shenang jang ya one u putharo te ban penja ya ka jing thai ka jing jram ngan di no da ka sha straw bat one u tpu sang ba yo na shnong na marba dei bana yeu ani bang ba tang kum ne video jangam ta kasngi ngan bukut no hang ne hi khoblei shibun khoblei shi hajar ngo yaki prolog ke bala krashan bhanga met bat mesin bat yaki to ke prolog bempat de krashan ro snga bha anda phili yo I yakne video snga bha ya ai no ka jing krashan
tăng công ta đòn bọc bà pin yọ cái mệt cái phát cái bà chạy cái bà khánh khám tâm ha cái máy cái gì cái bà đòn cam bà. Ini saya sampai next video.